Kumno ban tip, ban sngewthuh bad pule shaphang lai tylli ki jait ktien, English, Hindi bad Khasi. English, What is your name? Hindi, आपका नाम क्या है? Khasi, phi kyrteng kumno? My name is Soha. मेरा नाम सोहा। Nga kyrteng Soha. How are you? आप कैसे हैं? Phi long kumno? I am fine. मैं ठीक हूँ। Nga biang. How old are you? आपकी उम्र क्या है? Phi la don katno snem? I am 20 years old. मैं 20 साल का हूँ। Nga la don 20 snem. Where do you stay? आप कहाँ रुके हैं? Phi sah shaei? I stay in Shillong. मैं शिलोंग में रहता हूँ। Nga sah ha Shillong. Where are you going now? आप कहाँ जा रहे हो? Phin leit shaei mynta? I am going to market. मैं बाज़ार जा रही हूँ। Ngan leit sha ïew. What are you buying? तुम क्या खरीद रहे हो? Phin leit thied aïu? I'm buying rose. मैं गुलाब खरीद रहा हूँ। Ngan leit thied tiew kulap. You looking so beautiful. आप सुंदर दिख रहे हैं। Phi bhabriew bha. I like you so much. मैं तुमसे बहुत पसंद है। Nga iskwin bha ïa phi. Thank you. धन्यवाद। Khublei shibun mo.